Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Jing ya bishni shabom tha bashu kasni da jing it ba jing men yin ya shaki wairu to a o ya risa hoi kiu ngin ya berta saudong ngin ya sha habanda Ti hakaban ningkong ang ngoban ay kublay ningkong ning shap Batisi TV ba khot subhai ngi ni ba ai ngi kan kalat ka kabu banjadan hani ka por mata ti ngidan hani kum ka kunhun roi sawajam ti hang ni ngidan ya nang tidor ya I pensuk I bajo I bahun marwen bat ka teng jang kalong up kermen skam tang song ngidang don ru na pedang jongi ki baklam la ban poi ni ka por salaingun ki simla ban poi te kani ka kunhun jongi sawajam kadai ka la ban ong kadai ka experimental folk band hakaba ngitem ya gijing roi jongi da gijing tam tanrai jongi jing ram khasi ba gijing roi ki bangile wala ngile ya kinu kinu jing roi wala kim dei ki jing roi ha sur tanrai ro ngile kat bala ban thap ya gijing tam khasi jongi kum kadui tara ka ksing ka bom wat ha gijing roi phareng ro te ilas dangai kenika kenhun ke jongi haus nam arajar kat nyau ha to kapor ngidang dei ki baro nangi ngidang dei ki samla pule kim pule music ha Department of Music St. Anthony's College Long te hadin to kat nes nam ngi nangai kendu susu ki perlok banya sno akti lang wat kenika kenhun jongi at khamtam I kong bahun marwen iba dei inong roi jong kunhun jongi iba thmai aknika kunhun ge jongi te ka baning kong nga ai kublei ya ka Batisi TV kebla ailat ingi bangin poya kanika por bangin yo banyak keren bat ka kerteng jonga ka dei bahun marwen ngadi I member ba thmai tam kanika ka kunhun sawajam bat ngaso komen shibun eru bangin yo ya kanika ka bentamo bangin ya shimenta bangin ya dan langkum kunhun te kenyak sipang jonga ngadi nongruai nadu kamen shwahi tambalong ngai kendu ikini ngidi sparlok nadu menshwa te hadin komto tingi ya kendu no ya rai bengin ya ruai lang mo bengin ya shimenta langken te kenyak sipang kani kajing ruai ke bangin sepenmi gerteng jong kajing ruai ke dai risa ban kani kajing ruai hi ke dai ke bangla tho bala penwandor hi ban kani kajing ruai hi ka tho ba kawai kasni pan kasni ka ba thamai ka dei ka jing kerman yang hi bangin stangi ki ko ba ban ngi kine ki jing thia jongi bangin be shi kam ki jam bangin le ki bangin le da ka jing kemen da ka jing kerman ba ki baro ki nyat be da ka jing lam ko jong ublei bat ru ba nginam sakut ila de ha padeng ki jing kuslai ya ka bala shail ni ka bala adab henre ya ka ba mentang nya le pen bhabat kum ju ru bangin nyat da ka jing bangin ailang shi ki wei ru nomar ka jing wat tang ka jing pu sam rkhi jongi shi ki wei kala ban ai jing kerman ya ki jing ya bishni shabom tha bashu kasni da jing it ba jing men yin ya shaki wairu to a o ya risa hoi kiu ngin ya berta saudong ngin ya sha habanda hakini kisnam ki ba la len kumto shwa ka jingwan jong ka khlam COVID-19 ngila penmi katu kat ni teli ki jingrai original ki jongi ki badai haka sur khasi tanrai kumju ro ngila le ki cover jingrai phareng bat kumju ro ki jingrai hindi da ka bang yale da ki jingtam khasi ki jongi te mentala kumba arsnam ngiklam penmi jingrai sho te kani ka dei ka sien ka ba ningkong hadin arsnam bangin penmi biang ya kani ka jingrai ka bathma jongi ha YouTube channel ka jongi ka ba kerteng sawajam to kajing temu kajing mut jong kerteng sawajam kemut bangin pen sawajam yak ka bangi ngile ha ka bangi ngitem
ngirwai kani ka sap ka bangi ngidan te ka jingmut hi ka jong kani ka kanhun ka jongi ka thong jong kani ka kanhun ka jongi ka dei bangin penne pensa penpau perthei ya ka riti ka dustur ka jongi lengba kani ka sap ka bangi ngidan khamtam e ka put ka tem lengba ka jingrai kan ti ka ta hi ka dei ka thong jong ka kanhun ka jongi सबकी सुनी थोड़ा कुछ तो सबने कहा थोड़ा थोड़ा समझा भी मगर दिल ये मानेगा बस इसकी जिद है दिल बेफिक्र लापता कैसी ये धुन है खोकर भी कुछ ना मिला इस दिल की आदत यही है गिर कर संभलता नहीं है जालिम समझता नहीं है ये कोई सुबह Kendiat sepang ki jingrai jong ka kenhuan jongi ki jingrai bangi la tho hi ngi la ban tho hi original ki dan southly ki bangi la upload ha YouTube channel jongi ka baning kong ga dei ka jing e ka ba ar ka jingrai manik rai tong ka balai ka dei ka jingrai penek la riti bar ka ba sao jing snang ime te ka jingrai baning kong ka dei ka jing e ka kran sepang ka jing e samla khamlong romantic kendiat no te kadai sepang jing it samla ba kumno kinya kini ki arngut kinla ban te song yala ka jing it ka jong ki dai ka sepang jing scam jong ka jing it te ka jing roi jing sneng imei pat ka kran sepang jing sneng jing kraw jong ka kmi ka long ka badan kam hadu kata kata hakba hakini kisngi ba menta ngi la klet ya kata hanrei kani ka jing roi ka pen kan mau bangi dei ban buram bangi dei ban kan mau dongong ba ka jing sneng imei ka long ka bakor tam te kabalai kadai sepang jong manik rai tong ka jingroi manik rai tong kalong be hi sepang ka khana jong manik rai tong kumba baro hi kiatem te ka basau kawan kabala kham pau ha kadai pene lariti ka jingroi pene lariti kadai ka ba kran sepang ka riti ka dustur ka yat ka yang ka kran ka khana ka jongi khasi ka kran ru sepang kumno bangin pene pensa e kane ya ka riti ka dustur ka jongi ka jing thumu ka jong ka jing rai ka long ba ladang ngi ki khasi ngi dangla ban pene pensa ya ka riti ka dustur la ka long ha ka riam ka bet la ka long ha ka yat ka yang ka bam ka di kumut ka jaj ban riu ka jongi ka dang im kita ki di jing rai ki ba ngla de ban le te ha ka baning kong e te ngi dang de ki khna pule ngim sim lala ban invest sibun te ngi la sedang hi ban record hayeng bat ya ka video ru ngi la shule kale hi gum to te kat badang mi gisngi ngi i baki pajba ru ki kershan ngi ha ki YouTube channel jongi te ngi la persang hi ban invest kat bala te ngi la iwe ni ki member jongi ila le ka video kumju ru ya ka
audio recording bamenta kadon ke studio ha nong pure ke bai kerteng Wayman recording studio te baro hi jing roi ke babon ngile recording we hang ta studio Jing ya shun jing ya bishni sha bom tha ba shu kasni da jing it ba jing men yin ya sha ki wai ru to a oh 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 ya risa hoi kiu ngin ya perta sao dong ngin ya sha habanda hun klam Tia kani ka jing ruai risa on pelat ha ka YouTube channel jong ka sawajam lasing sajan ka badeshi tarik jong webinai risa bat ngi kmidenti bat ngi kermen bangin yo ka jing kersyan jong pi dak ba pi like bat share bat subscribe ya ka kublishi pun. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.